Ka KHADC ka Shamjing ban penbet ya kajing yakani ya kajaka ka badan ka company Resource Rubber Limited hamau smai khatway Mary Boy. U executive member bapet ya katarat khayi pateng ka KHADC u bagi gur merthong. Ulaong menta ka arpasan tarik naitung arja arpasau baka KHADC kamshim lapen thamai shu ya ka trading license ketika company hadin bakala yo jing ujo ni ki arngot ki bakam tara ya ketika jaka. Halor ka jing dawa ka seng hanyotrap youth council ubak gigur ulaong baka KHADC karale ya kabenta bat kamday baka shushong klikti Henry ka hap up ya kapor namar bahap ya kat kum ka rule ulaong baka council kani selok shwa bot unong ya saj an halor kani shwaban shim ya karai ka HYC kala dawa ban khangno ya kate company namar bakam shim na penthama ya ka license na du ubna yayong mta usnam bat kala berthenru ya ka KHADC lada kamle kaseng kan khang shwa ya ka council Lihat ngaku apan ya tu ya kai keba ngila ya kendu ne kila ya wan gitu gi nakaseng acuasi bat hito pan yo ya ka jing pensai ha ka bade bat ka tu ka jingje jong ka factory rubber and resources mene te nakaling jongi council ndai bang isu songkhop ndai ngila sim ya ka step Dre nakaling jungi pat ngi habyaj bet kat kum ka rules. Menhakane ngila pha yaki inquiry team satu tingila yo kato kat ni ka feedback haka bede bat katu ka factory. Hadin nang to ngi yo saka jing complain na ki try kendo. Haka bede bat ka tu ka kendo. Tika don argut laingut ki ban long try to. Ti nakaling jungi hadin bang ila yuk ya ka komplain tinggi claim renew su ya ka license ila pasange ya ka jing renew ya ka license ya hadin nang topat kila one bank jong iba roy sendrem u badai na ka HYC ti kila one bat nga tinga laong eki banakaling jungi ngila sim ya ka step ndre ngi hap up ya ka por namar boleh nakaling jungi ban su le kulmaru ngiru ni hap fikir ya la jong namar ba kadon ka rules ni hap yat bet kat kum ka rules bet tingala ong yu ba nakaling jungi ngin hap up ya ka ka jing ai jing mut na kaleng kanong saj an jungi ka council hadin bangila yo ya ka jing ai jing mut na ka nong saj an jongi pat ngin sa sim ya ka step kumno ngin le haka bede bat ka factory tikadai kata ka step ka ba nakaling ka council bat nakaling kumu in charge jong katret ngin sa sim ya ka step pat hadin pangila yo ya ka jing ai jingmut ila de pa chau unong sa anjungi ban ai jingmut halor ketika jing ya ka je bat utu try factory ka report kemut ka longkum tahi ka don ka jing ya ka je haga bede bat ka tu ka khendo tikimi arngut kitrai te kimmias ngutu jingmut te halor kata kila ai ka complain sangi sa council te hadin bangil ngila yo ya ka jing complain jong ki ngila sange no ya ka jing renew ya ka license jong utu try factory ten dre ban susim action kumto tingi ngimla ni hapan ya ka jing ai jing mut jong nong saj an jongi te hadin bala yo ya ka jing ai jing mut jong pat ngin sa sim no ya karai kumno ngi de ban le nakaleng ka council haga badai bat ki pat nakaling jungi ngim la ban ong namar maki kidon la ka jong galenti ban leit te nakaling jongi kum council ngi habyat bet kat kum garul te hadin bangi la yo yaki eki bar khot tingin sa sim ya karai kumno ngi de ban le langi don kam ban khang ngin khang bet lada ka jing ai jing mut jong nong sa anjungi ngi hap pe chuai kata try ngila don ka jing ya keren try hapo kate tayo banwan try la dapi Ronald we bat uba CBSM ti nakaling jungki kila ai jing tho singi banum dei ban renew ya ka license ti nakaling jungi ngi hap sngap namar ba makir kide ki try kendo la jan sibnai tamme gunto hakabe dei kat habete bat kitu ki try kendo namar bangilo ngila kulmar namar kimi arngut langut tingila pha syaka
district administration ban ai ka clarification la ka dei chongno kane ka trai jaka ndrengi ngimla su nangkaleng jungiru mano badai sicha namar ba one iwe ong badai jonga one iwe badai jonga tingi pan bet napo DC office ba kide ban ai ya ka clarification halor ka jinglong trai dei mano te hadu menta nakaleng ka district administration klem pada iru kumbang ala yaitu bangin hap up ya ka jingai jungmit jongu legal advisor jung hadin bangila yo ya ka tu tingin sa simak son larang idon kamban khang ngin khang ada don kamban cancel ya ka trading license ngin cancel ta song ka jingai jungmut jung namar ba ni hap sim ya ka legal advisor but kisim marwet namar ngi lap iba ka NOC ki aibet nagaling jungi ya kata ngimla reban ong namar ba kisong haki kumno ki yarai nakaling kasim re ngiyo ibet ba ki don bet ki kot kislagi ba beng ha ba de bat ki sim ki sordar snong ki ke